Kumba ju pynlong man la u snem, ka Cathedral Parish Laitumkhrah ha ka Sniew Blei ba la dep ka la pynlong ïa ka jingïaid riewblei ne ka jingïaid pilgrim kaba la sdang na ïingmane Laitumkhrah bad ïaid haduh ban da poi ha ka ïingmane ka Dohnud Khuid Tam Jisu ha Nongmynsong Parish. Ha ka jinglam khmat u Father Julius Kurbah, Assistant Parish Priest ka Laitumkhrah, ha ryngkat ki paid riewngeit ba bun kiba la wan ban shim bynta shitrhem na ki parish bapher bapher jong ka jylla niam Shillong, kynthup ruh na ki district bapher bapher kiba hap ha ka Nongmynsong Parish. Amen. Ko Dohnud Jisu, ïa kaba la dung da u sur, katba me dang dien ha ka diengphna. Ko Khrist, to sngap isynei ïa ngi. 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 Ko Blei U Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ha ka por 2 baje nohphai sngi la sdang da ka jingkyrkhu ha ka sakramen ba la lam khmat da u Father Bryson Paul Rani, uba long Parish Priest ka Nongmynsong, bad pynbud pat da ka Mass Bakhuid ba la pynbynta da u Bishop Victor Lyngdoh jong ka Jowai Diocese. Bad ha kane ka sngi la ai ruh ïa ka sakramen jingpynskhem sha ki 63 ngut ki paid riewngeit ba kynthup ïa ki longkpa, longkmie bad ki khun samla. La ïadon lang ha kane ka sngi da kiwei ki lyngdoh ba kynthup ïa u Father Glorious Syiemlieh, u Parish Priest ka Nongthymmai, nangta u Parish Priest ka Mawpat, ki sister na kylleng ki jaka sah bad ki jaka pule bad kiwei kiwei. Ngi la sdang ban ïa translate ruh teng teng. Lai ngut ha ka shi ngut. Hynrei kaba eh ha ban pynsngewthuh. Ha U Blei don lai ngut ha ka shi ngut. Shi ngut ha ka 3%, lai ngut. Mo, hynrei shem jingeh bha. Te wat la katta ruh sngewthuh bha. Ba mynta ka sngi ka balang ka pyndem burom ïa U Blei ha ki 3%. U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. U Kpa U Blei bashisha, U Khun U Blei bashisha, U Mynsiem Bakhuid U Blei bashisha. Teng teng ngi sngewkulmar. Kumno don tang uwei U Blei? Te U Blei da jingmaïa bakhraw, ha U Blei don 3%, hynrei tang uwei U Blei. Bad kane ka jingmaïa bakhraw phin ym lah ban peiphang lada lada ruh. Shisien don uwei u riewkhraw jong ka balang, Augustine Bakhuid. Ynda u la dep kylla kaba mut, u long Khristan. Ynda u la long Khristan, u long lyngdoh jong U Blei. Ynda u la long lyngdoh, u la long bishop. Ynda u la long bishop, u la long u doktor jong ka balang. U la kwah ban sngewthuh ha ka jabieng jong u ka Trinity Bakhuid, 3% uwei U Blei. Uwei U Blei 3%. Te u la puson tyngeh tyngeh. U la ïaid haduh duriaw. Ynda kaba dang ïaid haduh duriaw jong u ban puson Blei 3% uwei U Blei. Uwei